accept. Not a single farthing will go to the coal miners. Na ka daw jong ka jingjur palat ki jingjia tyngkhuh kali ha jylla Meghalaya, ka sorkar jylla ka la bishar bniah biang ïa ki lad jingïada ha kaba ïadei bad ki surok. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la pynbna ba la dep bthah ïa ka tnat pulit ban pyntreikam pyrkhing ïa ka jingstet ki kali ha surok kiba kham bun jingma. Ha ka jingïalang bad kiwei pat ki tnat sorkar kiba kongsan, la pynpaw ïa ki jingdonkam ban wanrah ïa ki lad jingïada kiba kham bha, khamtam eh ha ki jaka ba lah ban jia khah khah ki jingïatyngkhuh kali. Kane ka thmu ban pynduna ïa ki jingjia kiba sngewsih da kaba teh lakam ïa ka jingñiah stet ïa ki kali bad ban pynbha shuh shuh ïa ki lad jingïada. Ka sorkar ka kwah ban pynduna ïa ki jingbun palat ki jingjia tyngkhuh kali kiba shyrkhei ha baroh kawei ka jylla. There is few location which accident frequently happen, so we suggest that please see what we should do, what corrective measures should be there. For example, if there is any near the school, we advise them to put rubber strip, speed breaker. And if there is any curve which is frequently accident took place, we advise them to see how to correct the place. Something that is always to prevent accident. Ka dor